Kublai pi Baroh laingut ki kenaret kila sya no hala ki Kmie ki pa Harud Surok bat kila Phet Krad no ubriu ula ban no Ïala ki jong ki Khun kumne Harud Surok kene kalong ke kaba sngau lek ngo sya yangi ki bru perthei kat kum ki report kine ki khna ki long kumba laine sausnem karta wei ulong u khna shinrang bat arngut ki khna kenthe Desi syab ang kirang ba mentagi bru kim shifting shu wat ya ubleru lagi le ayu kile daga confidence jing ngau skim ka bapura andre kim ngau thu shishaya kane hakawai kasngi kin hab ban mat iya ga jing e jongki kam jongki kene ga jing chia kala jia hapo ka jing pe jongki pulit ka Maharashtra habal yo iya gine ki khna Harud Surok kinong shong shnong kila yalum saudong jongki bat kila pentip syaki pulit kila poi bat rano ya gine khna bat arngut naki don menta hospital pan sya suma bat kum keriput la labru ya gidur jongki Kmie ki pa jongki ha kiti jongkine kilai ngut ki khna don kibru ki boong ba kene kala ban de ka jing syara bor le se unong ra bor udang ra ya kine ki khna bat kalami kanu ka jing e habdeng lenti bat ula eno ya ki kumne Harud Surok menta ka jing sya kampat pau ta ublei ubatip ke kabalaja ya kine khna kumta ko pai ba la phio ya ki khna ki ba kum kine Harud Surok to ngobha persyang ban yarap yaki ka jing rap jong phi kala ban pen im ya ka jing im jong kino ki khna ki ba sya bred kumne Harud Surok